Kabuk Pales Kawan Rashapi, Yaka Kod Yara Papura, Ka General Studies Pepuan. Pinking Aktiari Lade, Naka Pendaki Competitive Exam, Kum Ka MCS, MPS, Bat QA Ki Allied Services. Kat Kum Ka Syllabus, But to my tam, Jong Ke MPAC, Araja R4R. Pila Ban Yo Yeka, Na Kitukan Kod Paro Hashalong. Kum ka jing pynkynmaw biang ya ke ai ka berada ban kular nadu kisnem ki belalek ha ka bai dei bat ki kampen roy nakaliang umentri jongashnong sakwang uba shining khajarin harangkat bat ka dorba shnong sakwang ha ka nyautri ubnai leber a ja r4r kile yo ban ai da ka dorkhas show MP jong ka parliamentary constituency Shillong uma Vincent H Pala na ka benta ka phang ban panjerab ha ka bai dei bat ka roi ka par bat ka bha ka miat hapo ka shnong ka thau bat ka jingdon kam jong shnong sakwang Southwest Khasil district kum ka dorba shnong sakwang Southwest Khasil district Mawphor ka priang sobha ye ka jingwan yu kjat banungkong jong MP ki jela ha ka shnong ha ka nyautri kulber a ja r4r na ka benta ki kampen roy ka shnong ka thau bat ka tha hi baro ka we ki kattu ka nitli ki mat ki bakongsan ki bakum ka shnong ka labo hakmat jong MP budon borom kilong ka jingdon kam ya ka Community-Cum-Dorbar Hall hapo ka shnong ka jingpen bha ya ki madan ye le kai football bat ki we pan ki kampen roy ki budon kam hapo jong ka shnong